Ngakit bok kit riang ya ki samla ka ke siu mo hakane ka jing yakhi chongki namar ba tang maki hi ki ban la ban ki ban la ban naga banta ki babun ki mat ba ka sarkar kampar la mo kada lang ba kine ki samla ke siu long Sibun kijing ngi kibriu kibaman hakane ka jala jongi kane ka jala kabangi laman antamo satang kajing sudah tenga kitbok kit riang ya ki kena samla ka kesiu ba pinlong ki ba cuat kamensim ba pin pen ya kamensim ba pin yo ya kata yo tau so uba tiang hadin mo te pidai ban kamensim kumba ngi kitemen ngi kitemen ro ngi kloi ban support ya pi kam tam nga lele nga ngayo jing support bahana ki napi kising trimon subhamo pinlong nga kentu ba pinlong kum ki tu kecuat mo ki ba long kum ngi ki tu temen mo ki bala skem senam kata ka jing mo yangi kum ngi tong ba nginang ai shu kabor nginang ai shu kabor ya pi naga banta kine ki jinga ki jongpi bat ya kabor hibaro ba kinang yo kabor ba kinang yo ka jing stan namar ba kane ka jing ya ki jingki kalong ka jing ya ki ban ai bor atat hiya ka sorkar mo te ngin yo pin yo shu kabor bat ka jing start mo ba pinyetrilang bat ka sorkar namar ba kibun hi ki pat bur ki ngayo i hapo media kumno ka jing sha kan tho jong kine ki sing ro mo ki bun ba bo bun balang ki ba kan tho ya ka mo ba ndai ngai simen nga ta ngam kan tho ra namar ba da ka jing klan jong kine ki sing ka sorkar la shai la si kan sa klan daga jing don lang kising panjatri kam lang mo don bun baong kam tam pai buhur ki ong kane ka sing ka parsha ya ka sorkar ten rei ha ka jing sngeu hi jonga kano ka sing ro kam parsha ya ka sorkar rei ka yai la kalti ka la jong kar ka sing kar kalong ka sing ka yai ka kalti la jong knang ba ngin syong singan ngi upan bur ngala yu i bun snem mo kano ka sing tang ba menta ngayo i ya tang kane ka sing ngathrai ba kan la ban kan tiu ya bun ki khun samla kari be i jongi ne pi ong kumno perlok nga tengah sengau kumta kini kiman kibaga kaya sing ke siu ko ba kaya ki te kadai kimat kiba kongsan ba yangi namar ba ka sorkar jongi kala trot sisha hadu kata haka jing yo i jonga ken mo ka jing i jonga ba kane ka sorkar menta kala trot sisha hadu kata hoi kibun kibriu ki ong yanga bangaya sha sorkar mo kibuni kibriu ki bawang yang bangade ka parti MPP ngade ke baya sya sarkar ngan ong yepi parlok nga kadon ki kendon te ban ya sya kadon ka kendon ka ba hap kren bed hapen i bed ya kata ka jingduna jongka nepi ong kumno parlong kano ka kam ngan ngapet hakatu ka jing
ka public hearing jong kane ka Sri Simen ro mo ka Sri Simen ro pet kat no ka jing kelumang tu petang kitu ro kam ka sorkar jongi kampat la ban sof mo kampat la ban le ya kitu ki ba le don bor mo hakatu kopor te dei namar kata ngi ong menta ba kane ka sorkar jongi ka dei ka batrot adu kata te dei namar kata de kalang ba kine ki kena samla jongi ki kesiu mo te ka sorkar jongi ro kan long kan saklan lang ba jongki kanang ba kinya trelang ka jela jongi kalamat jenge sisa hadu kata dan rei ka sorkar jongi hadu mentaro kampat yo i te kade de namar kata kine ki kun samla jongi kimi syakman ban kersan ma ban yaki yakahok jongi upat ba te nga te ka jing sngo jonga te nga sngo kunta yo pi ong banga kersan makla mo ya kane ka sing rei em nga ngalalap ba kane kino ki sing trimon song ba ya nga kisah yarap ba perlo ten rei menta ka jingjia kumne ka jingki jongki balai nganom yarap yaki hoi hakar no kapor ba ka sorkar ka le ba nga ngan ong bai bakala le ba re hakane ka kenti ba menta ka isu kala le ya kana ka jing yaki naka kadon ke isu ba ka sorkar jongi ba kamla ban pensai ya kata ka isu ka baki kwa mo ke isu lele ka dang pun ba hana pori jongi ki bansa jia lada ka sorkar jongi kam kendit bendiu mo te ngi sudon bok ngi yo ya ki samla kantam ya ki sing treman song ba mo ngi yo te ngi don bok ki mo dang don ki nen dei te lan no suja klepet ane ka ri jongi te kum ka tu ka karkhana sa jan tiaro meno bayo jing mentoy unong wei kitrai muluk ndon jing mentoy ai tang kan dia do ya katur ka sarkar kampala te ni saya ong kumno ken perlo te ka sarkar ro kamla he ban le don bor ban le lada ngim ya yang teli mo ngim ya teli para mangi bangin da ya kano kata ka jing te mrau hane hengi hari jongi te mentangi layo ya kene ki kun samla ki ban nyale ya kari kejela jongi te ngidei ban ai minsim yaki ngidei ban kersan rat ba yaki kenang ba kin la ban nyale ya kano kata ka isu ka bakila kwa mo ki ba ngidon kam mangi ki pat ba kejela te tang kumne kublai perlok epi